ka perthai pej football kam la ban priang satia ba ka Spain kan penkendit kat ni ye ki ru it football hadin bagrala ban penlim no e ka Fran da R la 0 ha ka semi final ha ka por khat R laipo am menne men met ka shiteng senia hapo jong ka Dallas Stadium jong ka Arlington jong ka USA nadu ka sedang hadu ka kod juga jelekai ki rangilekai juga Fran kila syak penshat ha ki rangilekai juga Spain kumba syak penshat ka khnai hakmat jong ka miao ki rangilekai juga Fran kimla asatia ban kerda ban thau perthai namar ka jingstad ka kompensat bol jong ki rangilekai jong ka Spain kat haduba ki rangilekai juga Fran kila klumar thlim sisa ki rangilekai juga Fran kila persanghi la ki buit ki bor kumno ban yo thap gol Henry ki rangilekai din juga Spain ki klam ailat satia ba ki rangilekai khmat jong ka Fran ki yo ban ra light lut ye ka bol kat haduba Kylian Mbappe u Ousmane Dembele bat u Michael Olise kimla setia bantur ki kenro ke skam jong ka Spain shadin ka Spain tang ha ka minute ka ba ar pu ar ka layo ban tap ya ka goal ka beningkong lingba ka penalty hadin juga jingba kla jong Lucas Gini ya u Lamine Yamal hapo jong ka bok bat kala penlong ya u Mikel Oyarzabal jong ka Spain u bala pongru ya ka jersey number arpuwe ba u klam da pen sep setia u la penrung ya ka ball sapu gol ka la pen skam ya ka Spain ban yale Hamadan nangta hadin bala wai siteng ha ka minute ka ba san popra ka Spain ka yo biang ya ga gol ka ba ar lingba u Pedro Paru kani ka lang penskam shushu ya ka Spain bat ka nang pendu jingkerman shushu ya ka Fran watla ka Fran ka le khondo im do yap ban pen pai ya ki artil gi gol Henry ki rangile kai ka Spain kila pen pau si sai ya ka jingtubit kumno ban pensat ya ki rangile kai ka Fran kat hadu ka bakut no jongki khandai 4 minute ka Fran ka klemla satia ban penpai watang ka weiru ka gol ha kini ki khandai 4 minute kumta kala haban pediang no ya ka rai sharam namar ba kamla satia ban kerdai ya ka jingtbit joki rangilakai joka Spain ka Spain ka dap bane kendu teng bat ka Fran men ship hosnam menshwa kata hosnam ar hajar nriu haga round of 16 ka Fran kala job da lai la ka wei persha ya ka Spain bat samenta ka Spain kala job da ar la 0 persha ya ka Fran ka Spain menta kan se kun final persha ya ka wei ni ki tim kiban sa job shibit ha ka por khat ar laipo am hapdeng jong ka Argentina bat ka England kumta kani ka jing job jong ka Spain ba ka jing sha rem no jong ka Fran kala penling ngo ngan le se ki ba bon ba ki nong kersan jong ka Fran ba kim sngo la ban priang ya ka jing sha ram jong ka Fran namar ba la da pe ya ka komire kai jong rang le kai jong Fran kala long si sha ka ta ka kinhun ka ba klan bor bhap Henry kala haban sha rem no namar ka jing tibet jong ki rang le kai jong ka Spain kumta ngin se pe sibet minute hapdeng jong ka Argentina persha ya ka England manu ki ban yo rung sha ka final bakin sayo bani kendu persha ya ka Spain ha ka final ka ban salong ha ka arfu turik jong mentau benai khublai sibun tat hadu pi kendu ha ka wipat ke video